Balei hi u don ryngkat bad ki. Tang kata hi kawei hynrei ban kitbok sa kumno mo. Ngin shu kitbok kitrwiang beit ba phin don ka met ba koit ba khiah. Bad kawei U Blei hi un plie ka lad ka lynti mo. Kata ka kam kaba phi thmu mo. Tang kata hi kawei. Ngim treh ban leit sha hospital, dei ban wan hangne. Shu ïarah jubor te phi. Namar kawei kaba eh kaba kum. Ma i trai im lah ban pdiang kita phi. Ka rai jong i kong. Ka rai jong i kong. Ka rai jong i kong ka pynshuk. Ala rik saw concern to kata ta balei kim ïoh. Kata kawei. Haba ma ki ruh ki briew ki dei ki shakri jong ngi kita. Ki dei ki shakri ba jied ba ngi paidbah ba ki sila don bor. Lada ki mon ma ki kin ong, kin ong ma ki em em, kali kali ka ïong ka ïong kin hap. Ki dei ban sngewthuh da. Kin jem ba em kin ïoh. They have a own right also. Alai na ambulance bi. Wan check ne, wan check ne. Ndero ba pyrshah mynne dei ba i kong ruh la dei hi naduh nang ba sdang ruh i kong ruh i kwah ra ban leit sata. Lada i dei ban ïap hangne ruh i la kylleng sa da ba sa. Just call it down. Ikan kau lah jam semua ni. What before? Ikan lah jam. Abi kung tren ni rin pusi. Khot doktor ïalam doktor. Medical check up ni. Balei pynshong. Balei. Ba ka trai kam kwah, lada u dei da jia ei, ba lada ka department. Mei im treh. Em. Phi kwah ban medical check up? Em, em, em. Leh hangne, leh hangne. Em, em, em. Leh hangne, leh hangne. Im treh, im treh. Leh hangne medical check up. Okay. Anything happen, who will take the responsibility? Lada i trai i long agree ban leit, i long Ba long mynta ba shim la la. Ha?